Uwe ubreu ubadei ne Kazakhstan Russia ainam kum uriu shlur hadin ba ulayo wan palat yem ya kawe ka khana alaisnam na kamala ka ba phra jong kawe ka yeng. Usabet shontak bev udang yat lenti banet chaka chaka ba utre henre halenti ulayo I ya ka jingelum pat ba ha ka ba ki yapet ya ita ikhana basno ha ka jingkhang yet ha kamala ka ba phra ha kawe ka yeng ka badan hanur sultan. Usabet ulamare shapok ka te ka yeng badda ka jingyarap upalok jong u banbat ya ka kejat ka jong u. Ulayo ban pelat em ya kene ka khana. Usabit ulayat hu bangam shamdon kinu kitiar ban yada yalade henre uparlok jonga ulabat ya kijat jonga hakatu ka khalip mat ngam shamdon jingmut kumno ru henre ngasukwa ban pelat em ya ikhana laong kilat pathai khubor ka good news movement. Usabir ka jing sngorit ulaong ru yalade ba umdei urushlur ha ka bahadin ba ulayo ban pelat em ya kate ka khana ulamare bak na kata ka jaka dak ba ulaong ba ulaslam shaka jingtre. Ulaong shushu babaro ngide bandan ka mensim manyarap lada ja kum kine ki jingja kat kum kilat pathai khubor laong bakane ka khana kayale kai dak bakanton ni ki cushion bat kichingale kai ha ka jingkhang ha ka bakala kiu ya kata ka jingkhang yet. Usabit ula sha penkut buram na ka jingshrur ka jong u ha menteri ketenat emergency u Ibrahim Kulshimbayev ula sha terwaru bantre ha ketenat ajingarap na ka jingshrur ka jong u. Aki video balayo ring layu I ba usabit ulayang ha ka jingkhang yet bat persyang wan pelat ya ita ikhana ha ka ba ulayo bantan ya ka kejat ka jongka ha ka ba kalahap hakikti ki jong u bat ula ai ya ka khana ha uparlok jong u lingba kata ka jingkhang yet. Usabit uklam apshu ya ka kemi jong ka khana bakan ai khuble ye u henre ula phetno bak namar ba ula slam ban letre ha ka jingya kran bat kilat pathai khubor ula ong ba khlamya kandu ki kemi ki pa kani ka khana namar bangala letno bangala slam ha jingtre. Usabit ula dan laingut ki khun shenrang bat kawe ka khun kenthei ki khubor ki le thuru ba usabit ula sha ai sngob ha da ka jakasa ka balai kamra bat ka TV.